ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Tang bare jan sep kesngi puk kipat ba kilawan poi shanan Polok banwan pet batwan sakhi ya ke Shillong Literary Festival ha kesngi sedang kata hakakat pratari unai wieng kiladon gembalai jar sans pa ngut kibrawan baniadan mentalang hakani kata masa kinong penya kila khmi lenti bah kani kesngi ka baar kin poi kumbasan Hajar ngut ia hanrei phausi kilawan poi penban daki phau Hajar ngut kipat ba ya ka ba kinong penya kem shim lakhmi lenti bakan long kumta Kibabun kibawan syakani kata masa kilapan pau ka jing ngokmen ba om daitang ba kiyo jing mut syapang kathok katar henry kiyo ru ka jing pencak haj ling ba kaput ketem bat karwai kesiau na ki ken hon tem ba pher